khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingjia shah thombor jong ki khyllung khynnah hapoh ka West Khasi Hills District ka long kaba shyrkhei haduh katta katta bad ka la nang kiew katba nang mih ki snem, ong u Bah Bikhain, Project Officer jong ka tnat District Child Protection Unit, West Khasi Hills, Nongstoiñ, haba kren ha ka jingïalang ai jingpynshai halor ka phang jong ka jingshah thombor ïa ki kynthei khynnah ïa kaba la pynlong da ka sur u paid ki nong Umiam ha ka sngi Palei ka taïew ha Mawïawlang jong ka shnong Nongrangoi, West Khasi Hills. Ha katei ka sngi ïa katei kajuh ka phang la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Italang, Second OC ka thanat Nongstoiñ, ka Kong K Nongsiang, Paralegal Lawyer na ka tnat One Stop Centre Nongstoiñ, ha ka jingsakhi lang da ki riew rangbah, ki samla, ki paidbah nongshong shnong katei ka thaiñ bad kiwei kiwei. Ba ka jingshah thombor ïa ki khyllung khynnah ha kane ka thaiñ ka jong ngi, ha kane ka district jong ngi, ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Man la ka snem katba nang mih ki por, ka jingshah thombor ïa ki khyllung khynnah ka long kaba shyrkhei bad kaba nang jur haduh katta katta. La nang kiew kita ki data kiba ngi ong, ka jingdon jong ki nambar. Bad kaba kham sngewsih shuh ka long ba 90% lane 90 na ka 100 na kita ki nongleh bijot lane kita kiba thombor ïa ki khynnah, ym dei da ki nongwei da ki nongar. Hynrei kaba sngewsih ka long ba bun hi na kita ki nongthombor ki dei na ka ïing ka sem, na ki bahaïing ki bahasem jong ki khynnah, lane ki para marjan marpa, lane ki para shnong para thaw. Ha ka jingshisha ka dei ka duty lane ka kamram ka jong ki ba kin ai ka jingïada ïa ki khynnah kiba don ha ki shnong ki jong ki, kiba don ha ki thaw ki jong ki. Hynrei pyrshah ka long da kham pynban. Mynshuwa ngi ong ba kane ka dei ka ri tip briew tip Blei. Hynrei lada ngi peit ïa kine ki snem, katba nang mih ki snem, kata ka akor ka burom ka jong ngi ka la nang hiar arsut. Ha kaba u kpa u leh bijot ïa ka khun, ïa ka khun trai, u kñi u leh bijot ïa ka khun trai, bad kumta ter ter. Bad kumba ngi ong ba ki khynnah ki dei ki lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei kumno ngin khmih lynti ïa kata ka lawei kaba phyrnai, ka lawei kaba don jingkyrmen, lada ki khynnah ha ka rta kaba dang lung ki mad ïa ki jingeh kiba har rukom bad ki im hapdeng ka jingtieng ka jingsmiej. Dei halor kane ka nongrim ban ai ka jingïada, ban ai ka jingïarap, ban saiñdur biang ïa kum kita ki khynnah kiba la ngop lane kiba la ngat ha kum kita ki jingeh. Ba kane ka office ka jong ngi, kaba ngi ong ka office jong ka District Child Protection Unit, ba ka treikam bad kumjuh ruh da ka jingïatreilang bad kiwei kiwei ki department. Kane ka office ka jong ngi ka don marpyrshah bad kata ka jaka kaba shait buk gas. Kum kata ka aiñ Juvenile Justice la bynta ïa ki khynnah ha ki ar bynta. Kawei ka dei ba ngi ong ki khynnah kiba leh ïa ki kam kiba long pyrshah ïa ka aiñ. Bad ka bynta kaba ar ka dei kita ki khynnah kiba donkam ïa ka jingsumar bad ka jingïada. Ngi peit ïa ka thup kaba nyngkong kaba ngi ong ki khynnah kiba leh pyrshah ïa ka aiñ. Hangne nga kwah ban pynshai ïa phi kum ki nongshong shnong, kum ki seng bhalang, kum ki longkmie ki longkpa, ïoh don mano mano ki khynnah hangne ka shnong, mo, lane shakhmat, lane kumta ter ter. Lada don kino kino ki khynnah kiba leh pyrshah ïa ka aiñ kiba hapoh 18 snem, lada dei kynthei ne shynrang, nga kyrpad ïa phi ba sngewbha wat nym shim ïa ka aiñ hapoh ka kti. Hynrei bran bran phi dei ban pyntip sha ka police department khnang ba ngin ïoh lah ban leh ïa kaba donkam. Namar ba kum kine ki khynnah kiba hapoh 18 snem, ngi da ka jingtreilang bad ka police department bad na ka liang ta ka Juvenile Justice Board ngi buh ïa ki hapoh kita ki ïing kiba la mang kyrpang ban pynbha, ban saiñdur biang ïa kita ki khynnah kiba ngi ong ki correction home. Khnang ba uta u khynnah wat la u la leh ki kam sniew, namar ba u dang dei u khynnah, ngi saiñdur biang ïa u, ngi pynbha biang ïa u, khnang ba un dup long pat u briew uba thymmai, uba lah ban contribute lane uba lah ban noh synñiang kaba bha tam ha ka imlang ka sahlang. Na ka ban wanrah ka imlang ka sahlang kaba shngaiñ na bynta ki khynnah, kam shong eh tang ha ka police department, kam shong eh tang ha ka department jong ngi, kam shong eh tang hapoh ka sorkar. Hynrei ngi iwei pa iwei ki nongshong shnong, khamtam kiba la heh ba la san, ngi don ka bynta kaba khraw bad ngi dei ban leh ïa kaei kaei kaba ngi la ïoh ka jinghikai nangne shakhmat. Kumba la ong i sir mynne, kane ka aiñ kam kren eh tang ïa ka jingshah thombor, tang ka jingshah leh pijot. Hynrei kane ka POCSO Act ka ong ba la don mano mano ki briew, wat la da ki khlem pat leh pijot, hynrei lada ki ktah ïa ki khynnah na kita ki jaka kiba long kyrpang kynthei bad shynrang, ïa ki khynnah kynthei ne shynrang, uta u briew ruh un shah pynshitom katkum ki kyndon jong kane ka aiñ. Lane u pynlong ïa ki khynnah kynthei bad shynrang, lane u pynlong ïa ki khynnah ba kin ktah ïa kita ki jing, na kita ki dkhot met kiba long kyrpang ki jong u ne ki jong ka, kita ruh kin ngat hapoh ka jingpynshitom jong kane ka POCSO Act kaba ngi ong sexual assault. Bad hangne haba ong ka jingshah thombor, wat nym sngewthuh bakla ba ka jingshah thombor ka long tang ïa ki khynnah kynthei. Hooid, bun ki case ki long ta, hynrei don ruh ki case kiba ki khynnah shynrang ki shah thombor, ki shah leh pijot. Nangta kane ka aiñ ruh ka ong lada don mano mano ki briew kiba kren pynshlei, wat la khlem leh pijot, khlem don ka jingktah kti, hynrei ki kren ki ktien kiba long pynshlei, ki ktien kiba long khlem akor, ne ki pyni kita ki dkhot met kiba kyrpang ki jong u ne jong ka sha ki khynnah, lane u pynlong kita ki khynnah ba kin pyni kita ki dkhot met kiba kyrpang, kum kita ki briew ruh kin shah ngat hapoh ka jingpynshitom jong kane ka POCSO Act. Nangta kane ka aiñ ka ong ba la don mano mano ki briew kiba tip ïa kata ka jingjia haba ka don ka jingshah thombor ïa ki khynnah, lada kita ki briew ki shu sngap jar, lane ki ong, mo ong mynne i madam, ba lada ki shah pynsuk jubor, kita ki briew ruh katkum kane ka POCSO Act kin shah pynshitom. Te sngewbha nangne shakhmat. Hooid, ha ka jingbymtip, la shah kynmaw, ha ka jingbymtip ma bapli, bun ki bymtip. Hynrei nangne shakhmat la buh jingmut ba lada phi tip ïa kino kino ki jingjia, sngewbha ban pynthikna da kylli pyrthaw bha ïa ki khynnah ka don ne kumno ka jia, leit shapoh police station khnang ba na ka liang police kin lah ban leh kaba donkam. Kiba ai ka jingïarap lane kiba ïasylla, hooid, wat la u khlem leh pijot, u khlem ktah kti, u khlem kren pynshlei, hynrei lada uno uno u briew u ïasylla ban pynurlong ïa kata ka kam sniew, lane u ai ka jingïarap ban pynlong ïa kata ka kam sniew, lane u pynshit ban pynlong ïa kata ka kam sniew, kane ka aiñ katkum ki kyndon jong kane ka POCSO Act kan ym map ïa kum kita ki briew.